Hagajingalakai Indian Premier League habrengka Sunrisers Hyderabad persya ik RCB. Habapai syakre jingalakai ka Sunrisers Hyderabad kalakhore ka nam job hadin magalala abat pelim ya ka Kenhun jong Virat Kohli ka RCB da arpeu sun runs. Badha gare jingalakai ka Sunrisers Hyderabad kala thawru ya ka record bathmai kum ka Kenhun bakawai bunron tam hagajingalakai Indian Premier League hagabagalala abat kamai Haduh spa prap new runs hagane jingalakai. Hagajingalakai League 1 habrengka Lyon persya eka Brest. Hagane jingalakai ka Lyon kala khore ka nam job hadin bagalala abat pelim ya ka Brest da saulalai. Bari ka gol penjob jong ka Lyon liya ban thep bahswa ban kot ka jingalakai. Kata haga menit ka bakhandai peu plus khanreu lengba ka penalti. Hagajingalakai Liga Portugal habrengka Kenhun Di Maria ka Benfica persya eka Moreirense. Habapai syakre jingalakai ka Benfica kala khore ka nam job hadin bagalala abat pelim ya ka Moreirense da lai lanot. Baling ba ka jing job ka Benfica kadang ne kerdan ka baar hakmi ya khen point. Hagajingalakai Premier League habrengka Chelsea persya eka Everton. Hagane jingalakai ka Chelsea kala khore ka nam job hadin bagalala abat pelim suk ya ka Everton Haduh reu lanot. Pada hagane jingalakai urang elekai batang arpway snap ka Chelsea Palmer ulayo bentep Haduh sau gol. Kata ulayo bentep haga minit ka bakhat lai khat pra arpeu khundai bad haga minit ka ban reu peu sau. Bad leng bagi ni ki sau gol Palmer Iaryngkat bad Haaland haga jingyo thep bun gol. Haga jingalakai Premier League menta ka samoi haga ba ulayo bentep arpeu gol. Haga jingalakai Indian Super League habrengka Mohunbagan SG persya eka Mumbai City. Bargane kadai ru jingalakai ban rai manu ban yo ra ya ka league winner shield menta ka samai hakmat kin riu peu arah jarngot ki pajba yo bawan ban saki ya kadai jingalakai habapai syakre jingalakai ka Mohunbagan SG kala yo shwa bat ban ki ijar nengkong tang ha minit ka ba ar peu pra lengbau ko lako badai leba kadai shigol ka Mohunbagan SG ka tama ka kela step dai weilanot bada ka kela minit ka Mohunbagan SG kala yo biang ban thap ya ka gol ka ba ar lengbau kumings ha minit ka ba pra peu. Pada shwa ban kot ka jingalakai kata ka minit ka ba prap khundai ka Mumbai City ka liyo ban thep ya ka shigol ka jongka lengbau changte. Pada Haduh kot ka jingalakai ka Mohunbagan SG kalala abat pelim ya ka Mumbai City da ar ka wei. Ba lengba ka jing job ka Mohunbagan SG ka liyo ban ra ya ka nam Lahduh jongka league winner shield menta ka samai haga ba ka tam tang shipon ya ka Mumbai City ka bawan ha ka kerdan ka ba ar. Bad gane ka dai ru ka sien ka baningkong na ka benta ka Mohunbagan SG ba ni ora ya ka league winner shield.